Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor new. Khublei phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Katkum ki khubor ki blayo ban num layo tho ba palat chis pa lai phongut ki pat ba nong yakhi kila syakem no hadin belami ka jing yakhi jur. Jong gite ki pat ba ha ka plau jong ka school ba bahe jong ka nong ba New York. Namar ka jing persya ya ka thma happening ki Israel but Palestine. Kini ki jing yakhi pat ba ha Amerika but ha ki wei pat ki ri kelas dang na du ba ka Israel hi kalalet ban kupot ika Gaza namar ka jing let thambor jong ki le no Hamas persya ika Israel ha ka nyotrik urisau jong usnem balalen. Kumta ki jing yathu jong ki pulit ka New York ha ka sungi ba ar ki le yathu ba ki la yo bat no ya kumba shispa lai flying ut ki te ki ba ya don benta ha ka te ki jing yakhi pat ba hapo New York University NYU bad kila ya thuru ba kate ka jingya ki kala Porsche ki wei de ki than kum hapo Yale Columbia bad ha ki wei de ki jaka puli bad ki school ba jong ki nong ba pher